Khlem para ma ngi. Hynrei ha ka por ban ïoh te ka mut ngan tip shimet. Ban duh ngi ïa pyntip lang. Te kane kam don jingmut re. Jong ngi ka ju long kumta. Wat shi hynmen shi para ruh ngi ju long kumta mo. Te ha ka ban ïoh ka mut ngan tip shimet. Ha ka ban duh ngin ïa tip lang. Te ka mut uwei pat de u ban don kata ka jingsngew mo. Ha ka ban ïoh ka mut phi ïa ïoh ta shimet. Ha ka por ba jynjar, ha ka por ba duh pat de ka mut long ngin ïa duh lang, ngin ïa tip lang. Kata ka bym lah ban long phi. Ïa kane ka rukom pyrkhat hi mynta nangne shakhmat ngi dei ban ong noh. Nga tyngan ngan ong ïa phi, ha ka por ba ngi ïa ïoh ngi dei ban ïa ïoh lang, ha ka por ba ngi duh ngi dei ban ïa duh lang. Te kata ka dei ban long ha ka imlang sahlang ka jong ngi, ka synshar khadar ka jong ngi ka dei ban long kumta. Te kane ka sorkar MDA pat ne, ha ka por ban ïoh kin tip tang ma ki. Na kata ka daw balei ba barabor ki buhrieh mo, ki shu pynkmen tohok ïa ki paidbah u balang ba ka sorkar ka wanrah ka development, ka sorkar ka wanrah ïa ki project baheh baheh. Tang ba naei kita ki project ki wan, naei kata ka development ka wan? Hato ka dei ka hok jong ngi u paidbah ne dei ba ka don da kawei kawei pat ka jingthong kaba na ri ïa kine ki nongïalam jong sorkar MDA? Ha kaba kut nga ngan ong ïa phi, ki paidbah jong jylla Meghalaya jong ngi ne, phin sa sah ka ïa kata ka ram ka shah kaba kane ka sorkar MDA ka la shim bad ka la bam. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi haduh mynta balei ba ki ong ba la tip, da tip ba bamsap balei phim ïaid sha ka aiñ, ïaid kumno sha ka aiñ? Haba wat ka High Court ruh ka dang dei jong sorkar MDA te. Balei ngi lah ban ong kumta? Namar ba ka dei ka jingshisha hi mo. Ba wat ïa ka kam tah siali ne kam thok kam shukor ruh nang lah te ban solve. Te dei na kane ka daw nga ngan ong ïa phi ba ngin ym lah ban shaniah shuh ïa kita ki bor bishar ruh, ki ïing bishar ruh ngin ym lah shuh ban shaniah mynta. Ngim lah. Na kane ka daw namar balei ba ka kham khlaiñ ka sorkar, namar balei ka lah ban ai pisa. Te ha ka jaitbynriew jong ngi hi kiba bun balei ba ki duh noh wat ïa ka hok la jong ruh, namar ba ngim ju ïoh ïa kata ka bishar ba hok wat ha ïing bishar. Namar balei? Shisien ba don ha ka bor ki nongbishar lada kim shah pynbam pisa ruh, ki tang shu shah byrngem ruh ki la tieng. Te dei na kata ka daw ba kim lah ban ïashare bano bano, kim lah ban ïathuh ino ino, namar ba ki nongsynshar hi, ki nongsynshar barabor hi ki don kita ki contract killer, ki don ïa kita ki mafia, ki don ïa kita ki kynhun lehnoh nari nari mo. Dei na kata ka daw ba wat ki nongbishar ruh ki tieng, ki kyiuh ïa ki nongsynshar. Kata ka dei kaei kaba jia shisha ka pyrthei. Te dei na kane ka daw ba nga ngan ong ïa phi, ka bha ba phin kiar na kum kine ki jaitbynriew, ka bha ba ngi ïoh beit ïa ki nongsynshar kiba pynïaid beit pynïaid ryntih, namar khnang ban lait kata ka jingleh poh leh ri. Te lada ngi kheiñ ïa kane ka jylla Meghalaya jong ngi lei, ngi haduh mynta ngim pat long trai ïa kane ka khyndew. Ngim pat long trai ïa kane ka khyndew. Ngim pat long trai ïa kane ka khyndew. Balei ba nga sa ong ba ngim pat long trai ïa kane ka khyndew? Namar ba ka khyndew ka shyiap haduh mynta ne ki tip tang ki nongïalam. Ki ruh paidbah kim pat long trai. Balei nga ong mynta ba ki paidbah kim pat long trai? Namar lada ki paidbah ki long trai, balei u shnong u lah ban die shimet ïa ka khyndew shnong? Balei u syiem u lah ban die shimet ïa ka khyndew hima? Te dei na kane ka daw ba nga sa ong ïa phi, lada phi ki paidbah hi phim long kiba stad, phim long kiba shemphang, ka jingduhnong ka long ïa phi bad ïa ki khun ki kti jong phi bad ïa ki pateng ki jong phi hi. Ki mar poh khyndew kin salut noh na kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Namar ba ki dkhar nabar hi ki tip hangtai don ka spah. Katba ngi u trai shnong ngim shym la pynnud ïa kaei ka jingdon ba ngi don. Ngim shym la nang ban kynshew kyndiap, ngim shym la tyngkai ïa ka na ka bynta ka lawei jong ka pateng bynriew ka ban sa wan. Hynrei ngi kwah ban bam duh noh, ngi kwah ban bam lut noh, ngi pyrkhat tang shimet. Hynrei ngim pyrkhat ei ei ka lawei bad ka pateng ban sa wan. Na kane ka daw ba nga ong ïa phi haduh mynta, phi tip ba kine ki hima kiba thut mynta ïa kane ka EC jong ka VPP hi, ha ka jingshisha kito ki border haat, ki border haat mo, ki ïew border, kin long ka pliang ja ïa ki trai shnong trai jylla. Phewse ki plie lad plie lynti pynban ïa u bar jylla. Ri ngi shu tip mo ba katei ka jaka ka dei ka jong u Khasi. Katba ha kito ki border haat la long trai pat na u mynder shisngi. Te wat la katta kiba bun pat ne kine ki khun ki hajar jong kine ki ïit ki hima ne kim bna ïa kaei ka jingleh jingkam jong kine ki nongsynshar hima. Kata ruh lada ki ïoh tang 1500, ki ïa mih paidbah ban wan protest hangne hapoh District Council. Kaei kaei kaba la jia, ngi leit sha Nongjri, ngi leit sha temple, ngi leit shapoh Basra. Ter ter mo. Na kata ka daw ngi ïohi, ngi leit sha Majai, Ichamati, Shella, ngi ïohi. Te sa kaei pat ngi ngin dang kyntu, kiba bun hi wat ki nongkyndong, ki bym long kumba long ma nga, bym don YouTube channel ïa ruh, ki tip kham bha, haba ki leit bylla shato ne, ki ïohi ba kine ki dkhar kumno ki ïoh jaka shong, kine ki dkhar kumno ki ïoh jaka shong. Hynrei ïa u trai shnong u trai jylla, tang ba um dei uta u para hima, un long tang nongbylla ruh ki la bishni bishkhliaw, me lei mem dei trai hima, ki dei ba heh ïa u para Khasi la jong. Katba ïa u mynder pat de ki ïa kdup syaid bha. Da mynta pat de hangne ki pyrshah hangne ba la jot ka jaitbynriew jong ngi, la pynjot ka party VPP, la pynjot. Naduh ba wan ka VPP hangne la jot ka jaitbynriew. Nga ong em, kam jot ka jaitbynriew. Ki jot kito ki nongïalam arsap, ki nongïalam bamsap, ki nongïalam bathok, ki nongïalam baleh ri, ki jot ma ki, ym dei ba jot ka jaitbynriew. Ngi kum ka jaitbynriew ngim ithuh hima shuh. Ngi ithuh beit tang ïa ka demokrasi, kata ka synshar paidbah, ba ka sorkar hi ka dei ban leh kumjuh ïa baroh. Dei na ka jingtieng ïa i bud dang ban ktah lane ban mushlia ïa ki kam jong ki hima, namar ki tieng. Ki tieng ïoh duh bud dang. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, wanrah ka jingshai ïa ki paidbah ka briew Hynñiewtrep baroh khoit salonsar, ka mut ka synshar syiem ka la dep ïap naduh mynno. Hynrei na ka jingtieng jong ki politician, na ka bynta i vote bank, iba kine ki nongïalam hima hi ki ju ïalam bakla ïa kito ki khun ki hajar jong ka briew Hynñiewtrep. Te halor jong kata ka mut ba ki khun ki hajar jong ka briew Hynñiewtrep kim bna ei halor kane ka jingleh jong kine ki nongïalam politician, naduh ki nongïalam dustur, ki nongïalam niam, ki nongïalam hima, ki nongïalam balang, ki nongïalam kur. Kane ka dei ka jingleh ka jong ki ba ki ïoh myntoi tang ki leader, katba kiba bun balang kim ïoh myntoi ei ei. Te halor jong kane ka mut ka meeting bad kata ka rukom synshar khadar ka sa ka la jaboh ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi, ba ngi barabor ki paidbah ba bun balang, lada ngi leit bad kito ki nongïalam kur ngi sngew beit, o kane ka long kaba bha. Ngi leit bad ki nongïalam dustur, o kane ka long kaba bha. Ngi leit ki nongïalam balang, o kane ka long kaba bha. Ngi leit bad ki nongïalam hima, o kane ka long kaba bha. Katba pynsngewthuh ïa ki, ngi sngew beit ba ka long kaba dei. Ha kaba kut ngi ngat ha ka jingriam jong ki. Ki leader ki la ïoh thied kali, ki la ïoh shna building ei ei, ngi ki paidbah nongshong shnong pat de ne ngi ïa kai bylla sah shirta. Kata ka dei kaei kaba nga kwah ban pynsngewthuh shai ïa phi baroh khoit, naduh ba wan ka demokrasi ka synshar syiem ka la dep ïap. Ka la dep ïap. Bad lada ka sorkar India kam shym la ithuh ïa ki dorbar hima, ka ithuh tang ïa ka District Council, ngi dei ban sngewthuh ba baroh khoit hi, lada phim kohnguh katkum ka jingbthah jong ka District Council, ka mut phi hi phim leh ïa kaba dei bad ba shong hok, kane hi ka mut phi pynïap hi la ki khun ki hajar la jong. Lada ka District Council kan ïaid shakhmat, phin poi ïing bishar, ka mut phi la khyllem lypa. Phi ki dorbar hima phi la khyllem lypa. Na kata ka daw ka mut ba kaei kaba baroh shi katta hi, balei ba nga sa kren ïa kane ka District Council. Lada ka ri India ka la ithuh ïa ka District Council mo, te ka mut ba ki District Council ki dei ban pynïaid beit pynïaid ryntih ba kito ki nongïalam hima, ki nongïalam shnong kim dei ban leh ha la ka jong ka mon bad kim dei ban leh mon lada ki dang kwah ïa kata ka bor ka iktiar ba ki kin nang pyndonkam katkum ka jingleh jingkam jong ban barim. Hynrei ha ka dur bad ka rong jong kata ka dustur ka riti, hynrei phi leh pat ban ïoh myntoi shimet shimet bad phi shet phi phon pat ïa ki paidbah ki khun ki hajar da kaba phi ïa plan duman ban ïoh myntoi shimet. Hynrei ki District Council ruh ki sngap man man namar balei? Ba ki tieng ïoh duh bor, ki tieng ïoh duh synshar, namar katba bthah sorkar jylla te ka mut ngi hap ban shu kohnguh beit. Hynrei mynta haba ka sorkar jylla ka dei da kawei ka party, ka sorkar hapoh District Council ka dei da kawei ka party, hangne ka wan kata ka jingïa-clash. Lada bthah ka sorkar jylla ïa ki nongïalam hima, ka mut lada ki nongïalam hima ki ai NOC, ka District Council kam ai NOC, ta kata la kut. Phin ym lah ban leh ei. Te halor jong kane ka mut kiba bun hi ki thut ba balei ki party kiba don ha kane ka sorkar MDA ki thut mynta ïa ka District Council. Namar ba la bthah sorkar jylla ïa ki nongïalam hima, leh kumta, leh kumta. Te hynrei ki nongïalam hima ki la pdiang namar ba ki la ïoh tyngka, katba ha District Council de kynduh mawsiang. Namar balei? Ka EC hapoh District Council mynta kam ai lih shuh ïano ïano. Ka dei halor jong kata ka mut phi ki paidbah jong ka jylla Meghalaya kiba rit ba ria ne pyrshang ban sngewthuh. Namar ka sorkar MDA hi kan ïaleh katba lah ka mut ban pynrung ïa u nongwei ïa u mynder bad ban ai NOC lait lang ïa ki kompani nabar khnang ba kan dup ruben ka pla tyngka ka jong ki. Khamtam kaba dei ka National Party, kaba dei ka sorkar NPP, ka party NPP, ka kwah beit ban dang ruben ka pla. Bad ha kaba kut, ynda ka la ruben ka pla ka jong ki, ka mut phi ki Khasi baroh khoit ne phin ym lah ban ïaleh ei ei bad kine ki nongïalam jong ka NPP. Ha kata ka por ka mut phin shu dem beit ka khlieh palat ban ïa u pat sha Roman mynshuwa. Phin hap ban mane. Kata ka dei kaei ka jingïohi jong nga. Lada phim sngewthuh ïa kaei kaba nga kren, ka spah ka phew na ka jylla Meghalaya jong ngi baroh khoit hi em, yn sa kjit lut da kine ki nongïalam jong ka NPP. Tad ynda ki la heh spah, ki la biang, ki la long kum Ambani, ka mut phin hap dem beit ha ka kjat jong ki. Na kata ka daw lada phim sngewthuh, phin sa kut hi kawei ka sngi. Kata ka dei kaei kaba nga kren kut. Lada phim sngewthuh, ka mut phi pynjynjar hi ïa lade. Na kane ka daw nga sa ong ïa phi, haduh mynta kaei kaba ka sorkar MDA hi ka bthah ïa ki nongïalam hima baroh khoit em, ka mut khamtam kiba dei ha ki thaiñ West Khasi Hills ba don uranium. Ki nongïalam hima lada ki tang shu tak ka mut kito ki leader hi kin kit ka spah ka phew, hynrei phi ki khun ki hajar ki rayot ha kato ka hima ka mut phin mad pat ka jingeh bad ka jingjynjar. Na kata ka daw nga ong ïa phi ba bun hi ki nongïalam hima bad ki leader kane ka jaitbynriew jong ngi ki kloi ban shet ban phon ïa ki paidbah barit baria namar balei? Ba ki kwah ïoh shimet. Ki kwah ïoh shimet, ki kwah kiew spah shimet. Dei na kata ka daw ka mut ba kim salia lada pha ïa jot, pha ïa pra, pha ïa long kumno, pha ïa ïap ne pha ïa pang, pha ïa shitom ruh kim kheiñ. Te ban thok ban shukor ruh em kim ju salia. Ba dei hangne kein ba nga ong ïa phi ba tang ïa ka pisa hi U Blei um shym la thaw. Hynrei ka khyndew, ïa ka mariang, ïa ka bneng, ïa kiei kiei baroh khoit ki jingim ba par ba her ba don mynsiem baroh khoit hi em, U Blei u la thaw. Hynrei tang ïa ka pisa U Blei um shym la thaw. Hynrei balei phi ïa kheiñ kordor pat ïa kata kaba U Blei um shym la thaw? Balei phi kheiñ kordor ïa U Blei um shym la thaw? Lada phi kheiñ kordor ïa kaba, ïa ka U Blei um shym la thaw, te tang kata ka mut ka long beit ba phi pynjah burom ïa U Trai Nongbuh Nongthaw. Namar U Trai Nongbuh Nongthaw hi um shym la thaw ïa ka pisa. Dei u briew ba thaw ïa ka pisa. U Trai Nongbuh Nongthaw u la ai ki longshuwa manshuwa jong ngi ïa kane ka khyndew ka shyiap, ïa ka bhah ka bynta kaba ngi ngi ïoh bad la tip ïa kane ka jylla kum ka jylla Meghalaya. Hynrei ha ka juk mynshuwa la tip ïa ka kum kata ka Bri u Hynñiewtrep ba ngi shong ïa sah da kata ka kamai hok, ka leh hok, ka hok ka shi kyntien. Kata kaba ngi ïakren ïakhana, ym ju don dak thoh, ym ju don kata ka jingïathoh ïatar. Hynrei tang da ka ktien ngi ïa die, ngi ïa thied, ngi ïa teh kular. Hynrei ha ka jingthok ka jingshukor bad la wanrah da kata ka jingstad nongwei hangne. Hynrei ha kaba kut tip haba u ïa die jaka ruh u ïa ïoh jingthoh nai. Mano ba thaw kata ka jingthoh? Ka mut ïa kata ka jingthoh, ka mut shisien ba la die da ka jingthoh, ka mut ngim lah shuh ban ïatar. Hynrei dei phet tnga pat nei, ïa ki kam tnga pat nei lah ban ïatar ruh. Hynrei shisien ba la ai NOC kano kano ka company lane kano kano ka jaka pat nei, ba la ai ha u nongwei nongar, ka mut ngim ju lah shuh ruh ban ïoh. Ka dei halor jong kane kaba kine ki nongïalam jong ngi ki la thok, ki la shukor ïa ka jaitbynriew jong ngi ba haduh kat kine ki sngi ym don mano mano ba kren ïa ka jingshisha ban hikai ki briew la jong ba kin long kiba stad bad kiba shemphang. Ka dei halor jong kane. Na kata ka daw phin leh aïu? Kan myntoi aïu kata ka jingprotest, kata ka jingïakhih ka jong phi, hynrei ban pynngam ïa ki briew, ban pynsngewthuh ïa ki briew phim lah. Kan myntoi aïu? Hynrei phi wanrah da ki khana thok khana shukor bad pynmih ki kynrum kynram tang na ka bynta ban ïoh myntoi shimet shimet, hynrei phi pyntur pat da ki barit baria ki bym bna ïa ka bneng khyndew. Kane ka dei ka buit senti kaba la leh da ki nongïalam jong kane ka jaitbynriew. Haduh kine ki sngi nga ju ïohi ba ki don beit kine ki drama. Ri mih pynban sa ki hima ruh mynta ban ïa pyrshah. Ri hima syiem ha ka pyrthei India baroh kawei, ngan ong ïa phi, la dep duh jait ki syiem, ym don ba ithuh syiem re, tang ha jylla Meghalaya jong ngi nang syiem shi syiem, myntri shi myntri, lyngdoh shi lyngdoh, kaba sngew lyngngoh bad na kiba sngew lyngngoh tam. Tip ki khun ki kti jong ngi ha ki dih skul ruh ki pule da ka kdong ne ki pule da ka khmat ne. Ha? Tip kita kiba nang ba stad ka mut ki don jabieng ne ym don jabieng ne. Ba ka synshar syiem ka la dep ïap naduh mynno. Te haba kumta ka mut stad ma ki ne stad ma nga ne. Shemphang ma ki ne shemphang ma nga ne. Nga nga dei tang u ruh paidbah. Nga ïohi. Wat lada phin ong ba bieit ruh nga ngam ngeit. Lada phin ong ba stad ruh nga ngam ngeit. Da phi ong ba shemphang ruh nga ngam ngeit. Namar ka jingïaroh ki briew ngam ju ngeit. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban pynsngewthuh bad pynshai ïa phi ki paidbah ba bun balang ïa em. Nga ong wat shah ïalam bakla. Namar nga ngam dei u briew uba long kumba long ma ki. Ba ngan plan ïoh nong shimet mo. Ngam dei u briew kumta. Haduh mynta la phi phin tip lada nga canvass ma kane ka party VPP. Ngam shym la shim pisa ei na ka. Hynrei nga kwah beit tang ba lada kano kano ka party kan wan ha kane ban synshar kane ka jylla jong ngi, to synshar hok se, to synshar khuid se. Ngi ki barit baria ne ngi khmih lynti ïa ka jingsynshar kaba hok. Ngi don ki kti kjat. Hynrei ka jingtrei jingktah ka jong ngi ruh kan ym sat ei. Namar haba trei ma ngi bam ma phi te kata ka bym lah ban long. Nai thaw aiñ Phoilia ei ei ruh namar balei ngim pdiang da lei lei ruh. Namar ngi uba trei hi nei ngi sngewthuh un pynim ïa lade. Ym dei kum kitu ki khwan myntoi mo. Kiba ka kti ka salia ban trei, hynrei ngi kwah kyrdan kaba heh, ngi kwah pisa, ngi kwah ban ïoh suk ïoh aram. Hynrei ngi ki barit baria ngi ba duk ki nongbylla ki nongrep nongkyndong ngim donkam ïa kata. Ngi kwah ka synshar kaba khuid, ngi kwah ka synshar kaba hok. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, kano leader, leader jaboh jaban baroh khoit, kano ym don ba ngeit ïa phi. Ki tymmen ki kro baroh khoit kito kiba pynbieit, khamtam ki longkmie kiba la heh ka rta ne ngi ïohi ba ki mih mynta ani un shu beiñ ki bor josti. Kano kito ki jingbeiñ jong phi. Ngi ki barit baria, ngi kiba duk, ki nongbylla, ki nongrep, ki nongkyndong, ngi tip bha. Na kata ka daw ngi tip kein, ïoh ba kawei ka sngi lada ngi ruh ngi leit kylli, phi la don katno tylli ki ïing kong, phi trei aïu kong, ïoh phi mong pat lada ngi ngi leit kylli ha kata ka por ïa phi. Hynrei kaei kaba ngi ngi peit, kiba bun hi kiba canvass pyrshah ïa ka party VPP hi, ki dei ki riew don spah, ki dei ki briew kiba heh spah. Ka mut ki mut un pynngop ïa ngi barit baria ki nongbylla ba ngin sngap ïa ki. Hynrei ki shkor jong ngi ki barit baria kiba duk, ki nongbylla, ki nongrep, ki nongkyndong, ki la kyllut wat ban peit ïa ki, shu peit beit hangto Facebook se. Ki khynnah rit te ki shrai kein, ki tim da tirsih tirsang. Hynrei ngi kiba la heh la sngewthuh te ngi ong beit. Ka tymmen kai, ka riew kai. Ha? Phi mut hynrei kata ka jingcanvass jong phi ban pynroh khlaw ïa kane ka sorkar MDA bad ïa kine ki party ba don ha kane ka sorkar MDA, tharai ngin dang bieit. Ngin dang ngeit bieit. Phi dang lah ban pynngop. Phi dang lah ban pynbieit. Ngi shu ap beit ïa ka por. Phi da pynslem, phi da leh arsap katno katno ruh ban pynslem ïa ka MP by-election ruh ne. Nga ong sa peit beit ïa ka sngi ba ïoh result. Hangta phin sa babe bad phin sa ïam pat dohnud balei ba da kren ngi ki baheh bahaiñ ym don ba ngeit shuh, balei da kren ma ngi ki heh spah ym don ba ngeit shuh, balei da kren ma ngi ki nongïalam hima ym don ba ngeit shuh, balei da kren ma ngi ki nongïalam balang ym don ba ngeit shuh, balei da kren ma ngi ki nongïalam seng bhalang ym don ba ngeit shuh. Ha kata ka por phin sa ïam pat dohnud ha la marwei marwei, namar ba ka jingbakla kaba phi la leh baroh shi katta ban thok ban shukor ïa ki paidbah jong ka jylla. Mynta ki paidbah ki la sdang bad sngewthuh shai. Khamtam naduh ba mih ma nga Bah Diengdoh Tdong mo, ym dei ba nga ïaroh ïa lade. Por lockdown ngan ong ïa phi, ym don nongïalam dustur, ym don nongïalam hima, ym don nongïalam seng bhalang, ym don nongïalam balang, ym don nongïalam saiñ pyrthei ban mih pyrshah ïa u corona. Wat la ki tip ba ka dei pleng pleng ka jingthok, ka jingshukor tang ban ïoh lum spah. Hynrei u briew ba la dep ïap sha king um ar sngi lai sngi ruh nang pynngat corona. Ani ba dei halor jong kane ka nga ngan sa ong ïa phi, mynta ka mut ai utu inject vaccine khlem da don kano kano ka jingkitkhlieh ba lada utei u inject vaccine u ktah ne em ïa kitu kiba la shah inject hadien habud. Hynrei kiba bun mynta ne kiba ïoh heart attack bad kiba ïap kyndit kyndit mynta khlem da ap ïa kata ka sngi ka ïa ban da ïakynduh ïakren ïakhana ïa ba ïeng ba sem ne shu ïap kyndit kyndit. Mano ba don jingkitkhlieh halor ka jingktah jong u inject vaccine mynta? Hato don jingshai, don ba pynshai, don ba don jingkitkhlieh? Phi thok phi shukor kiba bun balang tang ban ïoh myntoi ïa lade shimet shimet. Hynrei mynta pat phi kwah ban khroh ïa kiba bun balang kiba rit baria, ka mut ba ngi ngin dang ngeit ïa phi. Shano mih ha por lockdown, shano jah kita ki nongïalam dustur, shano jah kita ki nongïalam balang, shano jah kita ki nongïalam seng balang, shano jah kita ki nongïalam politician? Hynrei man man ki sngap. Phi long ka jingriam ïa ngi kiba rit baria, phi long ka jingriam ïa ngi kiba duk, ki nongrep, ki nongbylla, ki nongkyndong. Phi long ka jingriam. Phi long thik kum ka liewlep, phi long thik kum ka dujok ïa ka jingim jong ngi kiba rit baria bad ki nongbylla, ki nongrep, ki nongkyndong ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Phim dei ki nongïalam ba shisha. Phi shu leh syiem leh kynrad jubor. Phi sngew beit ba kata ka spah ka lah ban thied duh ïa ki mynsiem ba lui lui ba shida jong kane ka jaitbynriew. Na kane ka daw nga shu ong ïa phi, ka por kan sa batai. U Trai nongbuh nongthaw un ym ïehnoh ïa ngi. Wat la ngi duk ngi kyrduh, wat la ngi long ki nongkyndong, ki nongbylla, ki nongrep, kiba rit baria ruh ne, U Blei um ju ïehnoh ïa ngi. Ki jingduwai jong ngi ki poi ha tyndong shkor jong u. Bad shisien ka sngi hi phin sa ïam pait dohnud, tad ynda U Trai nongbuh nongthaw un sa pynhiar kput kylliang ïa phi. Ha kata ka por ne ynda ïam sa ma phi ruh ym don ba sngap. Na kane ka daw ba nga shu ong ïa phi, mynta te ngi ap ïa ka rai ba bun balang. Ngam lah ban shu rai ksai ksan marwei. Hynrei ka mon ba laitluid pat jong kiba bun balang ban ai ka rai bad kaba dei bad kaba shong hok, khnang ba ka pateng bynriew kaban sa wan hi kan long ka jingshngaiñ. Hynrei ym ba kumba ka long mynta. Kumba ka long mynta ngi dei ki trai jylla, hynrei tang ha ka rong. Namar ngim lah ban leh ei ei. Namar shisien ba ngi la bakla hi ban jied naduh nyngkong, ngi hap babe ïa la kata ka jingleh la jong. Hynrei lada ngi ai ka rai ba dei ba shong hok, ka jingkyrmen ka don ha ngi, ka jingkmen ka don ha ngi, ka jingshai ka don ha ngi. Namar ba kiei kiei baroh khoit kiba ngi la bakla ngi hap ban pdiang. Bad nangne shakhmat ngi dei ban sngewthuh noh kumba ngi la ai rai naduh ka MP election, MDC election. Bad nangne shakhmat hi ngi la ïohi ïa ki lynti kiba kane ka party VPP hi ka nang pynshai shuh shuh ïa ki paidbah ba kaei ka jingleh ka jingkam hi ka nuksa, ka long ruh ka history ha ka jaitbynriew jong ngi ba tang ha ka protest jong ka jingïalam jong ka party VPP hi ym mih hura, ym mih kynrung kynram. Dei na kata ka daw namar balei ba nga shu ong ïa phi ka don ka daw. Mo, ka don ka daw. Kim nud ban leh kumta. Lada dei ba ki nongïalam jong ka VPP ruh kti napoh napoh ban ïa bamsap lang, kan mih beit ka huri hura to sngi. Hynrei kane ka pyni shai ba ki nongïalam jong ka party VPP kim don liang ei ei napoh bad ka jingbamsap. Na kata ka daw ba ki mih beit tang ki briew kiba skhem ka jingmut jingpyrkhat. Na kata ka daw phin ktah kulmar ïa ki briew kiba ïaid beit. Lada ngi ngim pynthut ïa kiwei, lada kin pynthut ïa ngi, te kata te ka bym lah ban long. Da pra ba ïa bam lang te da ïa shoh ïa dat ym lei lei phi. Hynrei phin leit kyroi u briew uba khlem ïoh lang khlem bam lang te ka ban ïap mo. Ban pynïap u salia. Ka dei na kata ka daw. Nga lada ngam bakla ïa lade phi wan wit ïa nga, nga ruh ngam salia da ba ïa kano kano bym dei ruh. Nga leh lang ba. Na kata ka daw ka kput halor jong ka kput. Hynrei mynta phi ïa leh mon, phi ïa pynmih kynrum kynram, phi ïa dei shi dos dos, phi ïa dei shi bhai bhai to, phi ïa dei shi hynmen shi para ba ïa bam lang ba ïa ïoh lang. Lei lei to ïa mih huri hura to. Hynrei ngi ki barit baria ki nongkyndong ki nongbylla ki nongrep, nga ngan ong ïa phi, mynta ngi shu ap beit. Lano ka sngi kan poi ba ngin ai ka rai kaba dei bad ka shanghok. Tang kata hi. La kut ki sngi ki ïa bar khoit ba ngi ngi ïai ap ïa kata ka jingkylla, hynrei ym don jingkylla ha ka jingïalam jong kine ki nongïalam. Khamtam kumba dei na ka sorkar MDA. Mynta ki nang ïaleh kumno ban lum spah. Ynda ki la lum spah ka mut ki pyrkhat bad kata ka jingpyrkhat jong ki ong ynda ngi la don spah te ka mut ngi sa lah ban thied. Ka jingthied khlieh kan heh bha. Hynrei wat khmih lynti ba phin ïoh jingjop. Ka dei na kata ka daw nga ngan ong ïa phi ba lada la tang lada ki nongïalam jong ka VPP hi ki ngop ha ka jingthied spah jong ka sorkar NPP, te tang kata ka jaitbynriew jong ngi ka la jot. Hynrei lada ki nongïalam jong ka party VPP hi ki skhem, kine ha u snem 2028 ka mut kin jot. Kine ki nongïalam jong ka sorkar NPP kin jot. Kine ki nongïalam ma ka sorkar MDA kin jot. Kin jot. Kin jot syndon. Bad na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ngi para barit baria ngi dei pyrshang ban ïa sngewthuh jingmut noh. Ym dei tang katto katne ngut ki heh spah kin synshar ïa ngi. Kata ka dei u bakla. Ba haduh mynta mynne balei ba ngi ki paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi dei ngi sah ka dum ka lyngngoh. U heh spah u don tang san ngut u synshar ïa ngi 50,000. Kane ka la dei kaei kaei kaba ngi kum ki riew paidbah kumno ngim sngewthuh. Uwei u heh spah ka mut u ïeng u pyneh ïa ki 10,000. Ka mut kata ka dei kaei kaei ka jingbymlah ban pdiang ha kata ka synshar paidbah. Na kane ka daw ba nga shu ong ïa phi haduh mynta ne bym pat mih ki nongïalam kiba lah ban pynshai ban pynai jinghikai kaba bha, na kata ka daw ki briew jong ngi kim sngewthuh. Lada phi long shisha uta u nongïalam uba shisha, kam dei ka spah ka phew ba phi phi don, kam dei ka kyrdan kaba phi phi don. Hynrei tang da kata ka jingïeit kaba shisha kaba phi phi pyni, kam dei na ka rmiang shyntur, baroh khoit kin ong ïeit. Hynrei peit ïa ki nuksa kein. Ka nuksa babha jong u briew uba ïeit hi barabor ne. Wat la dei ban duh ruh um ju lah ban ïeh noh. Hynrei ka jingïeit aïu kaba ngi ngi kren mynta, haba ym don te ka mut ym don ba ithuh, ym don ba ïeit. Hynrei ïeit tang ïa u briew uba don. Kata ka dei ka jingïeit kaba thok. Hynrei u briew ba ïeit shisha wat la da duk ruh ne, long kum ma long ma nga ba dang doh tdong. Ngam kren ïa ka jingïohnong. Hynrei nga kren ïa ka jingïeit. Nga pynsngewthuh, nga pynshai, nga hikai, nga ai jingmut lem, nga pyni lynti lem. Kata ka dei ka jingïeit. Ka jingïeit aïu leh kaba ka mut ynda nga la don bor nga sa lah ban pyni. Te ka mut ynda ym don ha ka shuki ka mut ngam lah ban pyni ei ei. Te nga ngan ong ïa phi, peit ngan sa pyni ïa phi. Kam slem. Shuwa u snem 2028 hi ngan sa pyni. Ym dei tang kito kiba don ha ka shuki ka mut ki lah ban pyni kam. Nga ruh ngan sa pyni ha khmat jong phi. Ngan pyni. Ba lada i dei ba rit ruh in long ka nuksa ïa ki briew jong ngi. Ba ngi ngim donkam ban shaniah hano hano, ngi dei ban shaniah ïa lade. Kaei kaei ka thong kaba ngi ngi don dei kan urlong beit lada ngi hi ngi long kiba ïaishah bad ngi hi ngi long kiba sngewrit. Ngi hi ngi buh ïa ka thong ha khmat jong ngi bad ïa ka thong kaba ngi ngi buh ki dei ban ïai minot bad im sngi haduh ba ngin da ïoh ïa kata ka thong. Kata ka thong kaba don ha khmat jong ngi ka dei kaba buh ïa kata ka sienjam jong ngi ba ngin mait na phang ïa kiei kiei baroh khoit haduh ba ngin da ïoh ïa ka thong. Ym lei lei wat la dei ban lehraiñ, ym lei lei wat la da ban duh thiah duh dem, ym lei lei wat la da ban shah kren beiñ ruh, hynrei haduh ba ngin da ïoh ïa ka thong. Kata ka dei kaei kaba ngi uwei pa uwei ngi dei ban don. Namar lada ngi ki long mynta hi, ngi lah ban pyni ka nuksa ïa ki khun ki kti bad ïa ka pateng ban sa wan, ba barabor hi nga nga ju mutdur ba balei kita ki longshuwa manshuwa jong ngi, haduh katno ki long kiba minot, haduh katno ki long kiba shlur, haduh katno ki long kiei baroh khoit ba khlaiñ. Nga ngan ong ïa phi, ei ka jingngeit bad ka jing La thut biang kane ka. Na kane ka daw ba nga sa ong ïa phi, lada ngi long kiba burom ïa kiei kiei ki jingbuh jingsat jong u longshuwa manshuwa jong ngi, dei haduh mynta nga ngan ong ïa phi, U Blei u don ryngkat bad ngi, um shym la ïehnoh ïa ngi. Hynrei ngi ngi dei ban sngewthuh ba barabor hi ka hok ka im, hynrei ka pap kan pynjot. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Na kata ka daw, barabor hi ngim dei ki briew ba hok, ngim dei hi ruh ki briew ba janai, hynrei ngin ïai pyrshang kat lah hi kum ki briew ban leh hok bad ban ïai pyrshang ban leh janai. Kata ka dei kaei kaba ngi kum ki briew ngi dei ban don. Khublei shibun, khublei shibun, ka step ka suk kane.